Ka jingpule na ka kitab baar kisiem klenong ka baar poar, kad khot pra hadu khat lai bat klenong ka baar pulai, kad khot iwei hadu lai. Uhil kia lingdo rangba ula ong ha ushapan nong tho, ngala syam ya ka kitab jong ka an ha ka tempel utrai. Uhil kia ula a ya ka kitab ha ushapan, ubala pule ya ka. Ushapan nong tho ula wan, ban pintip ya usiem, ki shakri jong pi kila selut baro ka pesa tingka, kat ba yo ha ka tempel. Bad kila a ya ka ha ka kti ki nong tray, ki badai pet ya ka tempel utrai. Nangta ushapan nong tho, ula yathu ya usiem. Uhil kia lingdo ula ay hanga kawai ka kitab, te ushapan ula pule ya ka hakmat usiem. Haba usiem ula yo usngo ya ki ktien na ka kitab jong ka an, ula kat yala ki jan. Kumta ula hukum ya uhil kia lingdo, ya u ahi kam ukhun ushapan, ya u akbor ukhun umikaya ya ushapan nong tho, bad ya u asaya shakris im uang. Ki wat jingtep na utrai na kabenta jonga, na kabenta upat ba na kabenta kajuda paro kawai, shapang ki ktien hakane kakod badang shem. Kajing bitar utrai kalong kabakraw yengi, na marba kikpa temen jungi kim shem lakwa ngu ya kaktien jong kane ka kitab, bad kim shem pendep baro kumbala tho shapang jungi. Te usiem ulapha wan ya kitemen kisan baro jong ka juda, bad kila yelum lang hakmat jungu ha Jerusalem. Usiem ulalet kiu sha ka temple utrai, bad ladon ringkat bad u baro kipa juda, ki trai shnong Jerusalem. Ki lingdo bad ki nong ithu lupa, upat ba baro baret bad bakraw. Ula pule bakin yu sngo ya ki ktien baro na ka kitab, jong ka jutang ya ka ba la shem ha ka temple utrai. Usiem ula yeng hajan urishon, ban ulayate jutang hakmat utrai, ban bud ya u ban rakhe ya ki hukum, ya ki rai bat ya ki ain jung u, da ka do nuot bad ka mensim jung u baro, bad ban pendep ya ki ktien, jong ka jutang balatho ha ka ne ka kitab. Upat ba baro ulaya so lang ha ka jutang. Ka ktien jong utrai. Kasam shispa kat khandai kat khot lai pulai hadu lai puhnyo, bad sao phong. To hi ka yanga ko try ya kalenti ki hukum jome, bangan sumar ya ki hadu bakon. To hi ka yanga ban rakhe ya ka an jome, ban sumar ya ka da ka do nut baro. To yalam yanga ha kalenti ki hukum jome, na ba ngasngok men haka. To pendem ya ka do nut jonga sha ka mon jome, om sha ka jingkwan spa. To pen kiar ya ki khmat jonga, na ka ei ka ba thala, da ka ktien jome, to ai jing em yanga. Hakmi nga iet ya ka mon jome, ti ha ka hok jome, to ai jing em yanga. Ka gospel kat kum u Matthew bukhut kila nong ka bahinyo, kan khot khatsan hadu arpo. To sumar na kinong yithu rupa balamber, ki wan japhi kum kilang broad pose, ki long ki suri bapenjan, na ki so jong ki pin ithu yaki, ki ding sya kim met da ki so wan, lemne ki nyud sya ki met da ki so dembur. Uding ubabha umet ki so ki babha, Henry uding ubasniu usay ki so ki basniu. Uding ubabha umla bansay ki so ki basniu, bad uding ubasniu omla bansay ki so ki babha. Manla uding ubam met uso ubabha unketno, bad unbred hakading. Nga ong biang pin ithu ya ki nong yathu lupa balam der na ki kam jongki. Ka gospel jong utrai.